Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam ta kasngi. Ha kajing yalang kabinet kabla long menta kasngi ha kajing yalam Mynjur rang ba kajilla o konrad ki sangma ka Sorkar Meghalaya kala shimshibun ki rai ki bakongsan ki bedei ba karoi ka par kajing penklani ki skim Sorkar ba kajing kerbun ban kentiu ka kamjung okai perthei ha kajilla. San spa klur tingka na ka Sorkar India ban kentup yikishnong bat ying ki balat no. Chief Minister upna bakiwe ki benta jong gejala kila syaklat no na katup census arajar khatwe ha gejingpan jong gejala ha usnem arajar arpuar. Ka Sorkar India kila pediang ban kentup yang yigishnong bat ki ying ki balat no ha ki skim beper. Ka Sorkar pedeng kala ai sanction hadu sanspa klur tingka ban pendap ya katup ke batamai. Ka cabinet kala ai kejing Mynjur ban Thied Jaka na ka benta kejing Pynheh ya ke Shillong airport. Ka Sorkar kala Mynjur ban Thied Jaka ka badai ban yo pendon lang bat ka Jaka defense ha umroi na ka benta ka jing Pynheh ya ka Shillong airport ban pediang ya ki lingsun ki bakham he. La batha yo deputy chief minister transport ban beteng ban yakren bat ki he shnong bat ki pat ba kathan. Ka jingbo kendon kerpang halor ka charge weng utility. Ka cabinet kala Mynjur ban bu rate shongkun R.san kum ka charge bakin shim ki agency haba weng utility kum ki electricity line pipe cable bat ki way ha ki project surang. Kani kalong ban penbet bat pensyai ki jingnut jingsep ki belayat lan ha ki snem balalen. Ka Sorkar kala tmu Thied Jaka shu na ka benta ki project jungok kai perthei ha mau kenro bat umden. Ka Sorkar kala ong baki Jaka Sorkar ki badan hatura seora bat Shillong ki bala pendon kam na ka benta PPP hotel Lane Resort Project kila penkun. Ha gababut ke kabinet kala rai ban Thied Jaka shu ha ki Jaka ki badan kalat jingsdang ke bakhamba. Lightroom, Canyon, Mauken Row, Smith bat umden village riboy. Kini ki Jaka kilong kiba bha bat kiba shna jingkermen bantai resort bat hotel kerdan ha ka PPP model ban penkiu ya ka jingjungok kai perthei Meghalaya. San phoklur tingka bantai surok nongpo sya umden. Ka cabinet kala ai sanction san phoklur tingka bantai surok sya umden ka than ke bapau na marka kam rindia erisel kane kan pensuk ya ka let kawan bat kan yarap ru ban kentiu ka kam jungok kai perthei ha ka tai ka Jaka.